Nega durasyon Meghalaya bagi priang sobhai pi baro sa katup kubam tak janmit syaban pais ki khubar ke babnya ngine pe choi kimat kongsan. Penyang ke NPP da ubah sustenance sotun kum ukur tong na jirang hak election MDC. Ino kam UMDC ke Mawlai ubah tebor lang patau unya kun kum ukur tong shimet. Ujor ke KHASI Soyong Circle halor ke Jingsiu Bailuksan Yakijaka. Beli Dr. WR Karluki yaki Surak Baladep Penbha Haribhoi District. Bat beli jubor acting im yak office trekam kahima nobo sopho. Ki khubor ki babnya. Hadin ka jing ino kam kum UMDC jong kaseng NPP ubalong UMDC ka jirang constituency ka party ka larai ban pinyang da ukertong lajong hak election MDC ban salong shen. Haka jingalang kabalalong haberni hat hine kasngi kinong yalam ke NPP jirang blok bakentup ya ka NPYF bat katanat jong ki kenthai da kawi ka jingmut kilarai ban pinyang da UMLA baminta uba sustenance sotun wat hapdeng ka jingdon jong lai ngut ki weipat kata uba kitbok lang khongyong uba balawan sim yong bat uba Albertus lapang ki balapan tiket banyakun na ka party henrei la kentat no yaki namar ba kala thamit e kapor hadin ka jing en okam jong uba victory rani sini haga bede bagni ke parti ke jini haga bana kaliang jong di sitting MDC bu victory rani kala resign no ya kini kam namar kata kala pelong ya kini ngelam ki bakmat ka tindon ke jingket kali peringkat pada MLA jongi haga bangin la yalum ya ke meeting balashim ya ke jingmut kasur ke jong pai ba leng ba kinong yalam ki bakmat haga ba laken thup ek ni kinong yalam nakaliang jong ke western riboy bat nakaliang jong ke eastern riboy beri ke GS road bakata karai dan ka jing skru jingmut jing galong haga jing lengkot jong kapor nyala shim ya ke juga sur bakata galong haga ba i MLA badan borom jini inhab ban shim ya kaneka benta na ka benta kaneka election MDC ba in long kum candidate na ka benta ka jirang konsi haga bari bat neka election MDC menta wa rajar atusan UMDC ka Mawlai uba tebor lang patau ula ino kam kum executive member na do mentakasngi bat ula pha ya ka shiti ino kam sha CEM ka KHADC uba penyat sing sim dangshen kinong songshong ka Mawlai kila khot ya ka jingelang patba ha Mawlai nonglum ha ka ba kila penslur ya u ba un yakun kum ukertong shimet ha ka election MDC banwan kila kentu ya u ban ino ya ka seng NPP bat haba jubab ya ka jingkerpat kinong shan uba pathau ula penbana bada ka baburom ya karai jong kipat ba ula penbana ba unya kun ya ka election MDC kum ukertong shimet haba ai jingkran bat kilat pathai khubor uba pathau ula penskem ba ula ino kam kum executive member ka KHADC bat kum udkhot jong ka NPP that was on Saturday. There was a meeting in which my supporter and people of Mawlai was there, in which they have urged me to go as an independent candidate. They told me to leave the party and to fight as an independent candidate for Mawlai constituency. So today I have come to meet CM to submit my resignation as an executive member and to withdraw my support from the EC. That is what I have done, and then I have sent a letter to the president of the NPP Meghalaya unit also, that I have resigned as the president of Shillong City and media in charge of Meghalaya. Kasang Hinyotrap Youth Council dan KHASI Soyong Circle kalapa ya ke jing ujor syaka office jong UDC ke East KHASI Hills da ka bakeno ba uba pre-dancing thaba bat uba rojan kelat bakidon kti haka kambam sap bayadai bat ka jing siu bailutsan ya ka jaka banchna ya ka surok
2 lane jong ka Shillong Western Bypass. U President KHASI uba Burning Star Shabong ula penpau ba kini baro arngut kila sei ya kapisa ka babun ba na ki account jong kinong yo jing mentoy klem da yo jing bet na ki bat kila dawa shipau na ka shispa na ka jing yade jaka da ka ba shim kabu ya ka jing bet bat jing bam nang tho nang puli jong ki KHASI kala dawa ya ka jing toket ka babnya halor kani ka kam kabala ban kentup ru ya ka jing don kti ki he sarkar bat kala kerpat ya ki bor badai ban khmi bnya khanang ban ai ya ka jing bishal ka bahok ya ki lanot ke jing ujor jong ki nong song sinong chitai ki than tinggi than krang jabar ki teter ki la ong ba ki dot angut ki breu ki don mata han kam ki ba la ai ru ka teng seni lengkap ka bank statement we neki ba ka teng ba predancing ja thaba we pat ba dei urojan khlai kini ki angut ki breu ki dawa pisa ki sim pisa ya ki breu daga ba ki penbit khantam nei ki nong song sinong kantong ki badang duna hajing dang jing start ka jing tip ki penbit ban ai ka blang check ban pan ki ka blang check da ka ba penbit ki ong ba kin dia ba sumir po office da ka ba sufi ba long ba ki pa ba anda ka jing bom tip jong ki kila kum ngop ka ta ka jing penbit jong u ba kini ki angut kila ada blang check ba ka ba sufi ba long ba na kalian kini ki angut kila sei ya ka pisa ka badai ka pisa by compensation jaka habade kita ka Shillong Western Bypass ka parti kala ban amya kun habaro ki seat kathmu ban penyang ya ki kertong hakikat tu kat ni ki constituency ha ka jing persang ban pen klan ya ka jing pen terekam jongka habaro anru poteli ki constituency ha Meghalaya ka BJP kala thung ya anru pongut ki mandal president kani ka jing pen bana kalawan hadin ka jing job jong ya ka jing penrung dekat ya ki hinru po hajar ngut ki dekat hapo ar benai u state general secretary uba one kit bok po ashna ula penshai bala penwandur ya kani ban penklan ya ka rukam trekam jong ka seng ha ka bayade ba ka election MDC ban salong shen u state vice president uba crowbok lang basaya moj ula pentip bawat la ka seng kala ban amya kun habaro ki constituency henry kathmu ban sai kertong tang hakikat tu kat ni teli ki constituency. This exercise started in the month of September on 2nd, wherein our first primary member was our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. Thereafter, all the national leaders, the state leaders, the district leaders renewed the membership, as well as we went throughout the state, in fact throughout the country, to enroll new members. So in this exercise, the party could gather more than 12.8 crores new memberships this time. And in Meghalaya alone, under the leadership of our state convener, Shri A.L. Hegji, we had registered new primary members of more than 60,000. U Dr. W.R. Kharluki ubadai UMP ula pli palba ya artli ki surak Haribhoi district mentakasngi. Kini ki surak ki kuntup ya ka bajrong nyuspa sanpau mitar na yarong shalau berwa bat kawai ka bajrong sanspa prapusan mitar ka bapenya sno ya lauberwa syadong manai ya kabalate ha ka jinglut ka bakot iwei point lai punyo keluar tingka da ka tanat PWD umsning division ha kane ka jingple lawan manishim benta da kinong elam snong ki he officer bat urang ba snong jong ka lauberwa u Dr. Kharluki ula banjur bakani ka surok kan long kalat banwan ra ya karoi kapar ha ka than bat kan pensuk ya kalet kawan jong ki pajba Tinggal keren, tinggal yok ni surat pelong ke jingkerku ni persang ikat bala ban yetrei nak benta ban wanra ikroi kepar jong kisnong kitau lar ke surat kedai gawe ni ken mau ba we presiden jong ka Amerika la gambo Cloud John F Kennedy wong bagri Amerika ke uspa ki bah ke surat ke Amerika dei bagri uspa ndrei ke uspa ke Amerika war bo bah ke surat jong ki nda bah ke surat kemot ni yok ban kit ki marrep ki mariang ke jongi bat ki bri uspa tengah try ke surat kedai gawe bat ni snoutenat ban on ke barok bong baru ben mana kita kecingkar ku jong boleh bar ini snoutan ada sebab kan boy mo kita kaban tap san posnem jong belang boleh ni kita ayo ini surat U acting CM jong kahima nubo sopho upa em Ferdinand em yong lembat ki sordar bat ki pajba ki la play jubor ya ka office rekam ka badon harang blang ha ka jingya don ringkad u block development officer uba ai laurinyang upa em CM yong ula kentho bala play ya ka office hadin ba us em u bala sha wengkam upa em kawang bor CM yong shim la ban IT ya ki shabi na ka benta ka jingkala nong sinshar
Ula ai kuble ya ki Borsenshire district ki bla ai ka jingkershan da ka bapa ya magister ban long kum usaki bat ula ya wer ya ka jingeteli hapdang kinong shong shnong na ka benta ka bha kamian jong ke hima. Naba ngaku maping ngahapan konvin ya kirang ba shnong ba fer panwan pri nang face kolomba nagidau ba ngaliam jong ka sukasil ka ai yang bijing ka ba pinle pan no yo shavi ya ki kot kisla pat ki pisa pilan ki badon apo joko face ngar ngalang ai ya ka siti ba ong bahaka pun ro tarik punai sempat bidai panwan IT no tanpa ya kata syam latre ya kata kalau kata ngahab ban se ban ai ke jing tho sya stre kana lai kupi sya ki usi in charge jong ka police department ban kan jong disi ngai nak ta dau ba ke jing sim khia ke jong disi ru la pha ya ibri ba kini don kan ma ka kasi. Ka State Council of Science, Technology and Environment lani ka SCSTE ka Meghalaya kala pelaj pajba ya ka science exposure trip arhaja arpusan ka bathmu ban penyar ya ka jingtip bayadai bat ka science hapdeng ki khna pule bat kino hikai kani kan plilat ya kino shimbenta sheki jaka bapau nam bayadai bat ka jing start science hakari kini ki kintup ya ka jingle jingo sha science city ha Kolkata ka IIT bat ka Birla Planetarium ha Chennai bat ka Science Center ha Bengaluru kani ka jingle jingo ka thmu ban ai jing hikai da ki rukom ai jing hikai ki badai ban ai minsim ya barok ki khna pule bat ki no hikai bakin la ban kiu ha ka liang ka science bat technology ka ken hun kan mi ha ka hnriu khat lai khat san bat ar phupratari ukala lingkot menta upsnem. Kahnyotrap Integrated Territorial Organization lani ka hito umsning circle haringkat ka jingetrelang bat ki bor pulit ka umsning kila penlong ya ka jingjurip ya ki license bat ki jingda khli lani ka helmet hasilinter jong ka surok ba umsning bypass menta kasngi hapo ka jingelam jong ihe officer IS Wajri bat kani ka jingjurip ka penpau ba bobon hi na ki arsaka kimbyang ya ki license bat ki jingda khli lani ki helmet. Persotu baga national highway hi kamdei kata kamadan lane kata katra kaba piniale kayeres kamar kane ko wandra ka jingja ka basusi langba ka kane ka jing le klama kor ka jongki Oi, dah sisa. Ngi hap bertengkai. Yalah kacing imlajong. Ada pimpateo ya kacing imlajong ru Henry. Perkat lem nak benta. Kinong lek kinong wan kamtam ki kelung ki kena ki bedayai nak kilenti ki skin kamtam apo jong national highway. Apedang sinong ki national highway ki bayat. Lengbah ki sinong nomor ki kena ki bobun ki bayat ki balek kai ki bayat ki bayang ki balek don kam halenti skin. Maybe you la kan wan ra ka ka jingja ka basusi. Lengbah da kacingnya klama kor ka cupi. Henry ka bu scam apo ka mensim ka cupi kata ba ka national highway hi kamdei kata ka track Uba Lancius Emle ubade CEO jong ka Ribhoy Superstar menta kasngi ulapan bana baka grand finale jong ka season 2 anpen long haka khatsan tarik ukala lingkot ha umsning auditorium hall yakaba anpen sedang haka por lai biji janmit kindon hadu khatsan ngut kinong ishim benta ki banya khun naka benta ka nam Ribhoy Superstar bat ki ban pen I yala ki sap ki phong hakarwai bat shat an saya don benta lang ru daki ting shop bat ki puran KHASI ki ban yele ekmen lang kani kasngi ya kani gajing kop la penya daka LS Imle production ka bathmu ban kentiu ya ki riu don sap hakathan la pelong i kanika Ribhoy Superstar na kamenta bangin jit ngani bangin wat ya ki samla don sap hakarwai hakashat ngani bat kiwi benta ti menta ngila dep semifinal haki penai badab bat menta pat ngiwan kompetip sepi bangin sepelong no ya ke grand finale kamanlong haka kasan tarik menta penai January hapo auditorium hall umsning na kalian jongi ni kwa ban kerpat ya ki pajba bas mubha ban wan lem haka tigas ngi ban ailem ka jikasyan ya ki samla donsap jong kadong kathan jongi namar ba ka jingwan ka jongpi kan ai mesim ki namar ba ki pardo pasnam jongi lada ki perform ki shat ki wala dam don nong pai lada pi pimwan basaki maki kindo mesim te na kalian jongi kumbangi kwa he ban sei ya ta ki riu donsap bakin wan chakmat
Indian Council of Medical Research lani ka ICMR kala pentip baki don arngut kibriu kibalaya bit ya ka jingpang human metapneumovirus lani ka HMPV ha Karnataka bakentup ya ka kelung badang lai benai bat ukelung ba dang pra benai. Kibasha sumar ya ka jingpang bronchopneumonia bat ya kini baro arngut ki kelung la sumar ha Baptist Hospital ha Bengaluru ha ka baki layo ya ka jingkoit ka Bapura. Kum kani ka ju ka jingpang lalap ha Gujarat ha ka ba ikelung iladon ha pedeng kamet ka bakot bakya bat ha ka bayadei bat kani ka tanat kadang kemi bnia bha halor kani ka jinglong jingman la penlong ru ya ka jingelang bat menteri ka tanat ka kot ka khia jong ka sarkar pedeng Dinesh Gundurau uba la pentikna ba ka jingpang HMPV kamdei ka bakta jur bat ampat don kanu ka kaipot halor ka jingya briu ula kedau ru ba ka jingpang bakta ya ka kani ka jingpang ka ya ka jingring bat jingpen hiar mensim bat kan ne tang kumbasan sngi bat kam don jing ma satya. In case somebody has cough and cold, he should avoid coming in contact with a lot number of people so that the infection does not spread. And while using hanky or towel for coughing and sneezing, and take the normal medicines that are required for cold or fever whenever it's there. Otherwise, nothing to be alarmed about the present situation. Influenza-like illness, that is respiratory illnesses. In that, 1% of the illnesses normally are due to this HMPV virus. So it's a very normal thing, and it is not there's no fatalities in this, and people get it, and they are affected for a few days, and it passes on. Central District kalaya ting manlap ksai ya ka jingwan rung kerthep jong kinong Bangladesh da ka ba pentrekam ya ka rukom trekam ka ba ar benta ka ba don jingade ya ka jing penshisha ka ba mardor lem bat ki jing tep ki babnia kum shi benta jong kane ka jing pentrekam khandai ngot kinong Bangladesh la be ekrat tang hapo sansngi jong usnam aja apusan lalap ya kini ki brio bakisa ha India klem da don ki kot kisla ki babiang bat ka bor district ka kwa ban kentup ya ka jing penon kam ya ki jing tip babnia banlap ya ka jing sa slem ki minder lembat ka jing khmi ka babnia kabala baniarap ban ithu ya ki nong wan rung be an ki basa ha ki hotel bat ki guest house ha usnam aja apusau ka district kalayo ban be ya shibun ngot ki nong wan rung be an ki minder bakentup ya ki nong Bangladesh bat ki nong Iran. फॉरेन नेशनल्स को ऐसा आइडेंटिफाई किया है जो इंडिया में इलीगली रह रहे थे वो 9 के 9 जो हैं बांग्लादेशी नेशनल हैं और उनको हमने डिपोर्टेशन के लिए FRRO के पास भेज दिया है। हमने सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में इलीगली स्टेइंग फॉरेन नेशनल्स के अगेंस्ट में अपना ड्राइव को इंटेंसिफाई कर रखा है। जो लोग इलीगली इंडिया में एंटर कर रहे हैं या इलीगली रह रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करना भी हमारा काम है और उसके लिए हम संकल्पित हैं। Mentang ini pe ka jinglong jingman ka sun beneng shatura ka jing kriat ka long khat sau degree Celsius bat ka jing shit ka long 8 degree Celsius ka jing sem ka hau ka long san phau na ka spa haba phai pat hanong ba shilong ka jing kriat ka long pra point degree Celsius ka jing shit pat ka long khat pra point degree Celsius ka jing sem ka hau ka long 100% na ka spa haba phai pat shajowai ka jing kriat ka long khandai degree Celsius ba ka jing shit pat ka long 8 degree Celsius ka jing sem ka hau ka long san phulai na ka spa bat ka sun beneng hatura shilong bat jowai kan rang haki babun ki jaka shaban poi shaka pakut jong ka thuk khubol ngine pi piang sesien yakimat bokong san penyang ke NPP da uba sostene sotun ku bukertong na jirang haka election MDC Ino kam UMDC ka Mawlai uba tay borlang pathaw unya kun kum uker tong shimen. Ujor ke HYC Soyong Circle halor ka jing siu bai luksan yaki jaka. Pleu Dr. WR Karluki yaki surok baladep penbha Haripoi District. Bat pleu jubor acting CM yaka office trekam kahima nubo sopho. Tepalok katungi lapoi syaka bakut jang katuk kubau jengi mentaka janmet hadu menai syambiang bat pila syakasi kublai pi baro.
ongoing efforts to monitor respiratory illnesses across the country. Union Health Ministry is monitoring the situation through all available surveillance channels.